Khublei phi ki paidbah bad khamtam eh ïa ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka khubor ïa ka khwai dohkha ha kane ka channel bad khamtam eh ha ki video ha kiba nga la dep pynlait ha kine ki sngi kiba la dep. Te lada phi dang dei kiba thymmai nga kyrpad ïa phi ba phin ïa share, like bad khamtam eh ban ïa subscribe khnang ba phin nang ïoh shuh shuh ïa kiwei ki jingpynbna ha kaba ïadei bad ka jingïakop khwai dohkha. Te kane ka jingpynbna ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 24 tarik bnai ba phra 2024, kata naduh ka por 9 baje mynstep haduh 3 shiteng janmiet. Bad ïa kane ka jingïakop khwai dohkha yn pynïakop ha ka jaka K. Lyngkhoi, kata kaba hap ha ka shnong Rangchiken Manai, kata hapoh East Khasi Hills. Bad yn pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha da ki nongpynïaid kiba la ju pynïaid teng ïa ki jingïakop khwai dohkha kiba heh bha hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia, kata da i Bah K. Lyngkhoi, R. Simli, D. Thongni bad ki paralok ki jong ki. Bad ha kane ka competition lane ka jingïakop khwai dohkha ha katei ka pung jong i Bah K. Lyngkhoi ka dang dei tang ka sien kaba ar. Te kyrmen paralok rawan phin ïoh rah ïa kitei ki song kiba na ka liang jong ki nongpynïaid ki la pynkhreh namar ka dang dei tang ka sien kaba ar. Nga tharai ki dohkha ruh ki dang bun bha ha katei ka pung bad yn sa thep dohkha ruh kham bun sha nalor ba la don lypa ha katei ka pung. Te ngin ïa peit mynta ïa kine ki prize ha kaba na ka liang jong kitei ki official lane ki nongpynïaid jong katei ka jingïakop khwai dohkha hapoh Rangchiken Manai ki la pynbeit na ka bynta ki paralok rawan. So na ka bynta ka prize kaba nyngkong, uba ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong un ïoh ïa ka song pisa cash prize ngi lah ban ong ha ka dor kaba 10 lak tyngka. Uba ar un ïoh 4 lak tyngka, uba lai 2 lak tyngka. Ha kyrdan kaba saw 1,50,000 tyngka, bad ha kyrdan kaba san un dang ïoh 1,20,000 tyngka. Bad kin dang don ruh ki lak haduh ka kyrdan kaba 10, kata naduh ka kyrdan kaba hynriew, kaba hynñiew, kaba phra, kaba khyndai bad kaba 10, phin dang ïoh mar 1 lak tyngka. Te kyrmen ki paralok rawan kiba shim bynta ha katei ka jingïakop khwai dohkha phin ïakhun hi triang ban ïoh, lada phim kot bor ïa katei ka 10 lak tyngka ruh, nga kyrmen kine ki 1 lak tyngka phin ïoh rah beit. Bad kumjuh ruh ha kyrdan kaba 11 phin ïoh 30,000, bad kyrdan kaba 12 phin dang ïoh 20,000 tyngka. Te kin don ruh ki consolation prize, kata ki la phiah ha ki ar bynta, ka A bad B. Consolation prize na ka bynta ki kyrdan ha ka A, iwei haduh 10 ngut kin ïoh mar 10,000 tyngka. Ha ka kyrdan B, lane consolation prize B, iwei haduh 10 phin ïoh mar 5,000 tyngka. Te na ka bynta ka bai rung lane ka entry fees ha kaba ïadei bad katei ka jingïakop khwai dohkha kan dei tang 1,500 tyngka shi ryngwiang lane uwei u khwai. Shuwa katei ka sngi ïakop khwai dohkha, kata 24 tarik bnai ba phra 2024, phi lah ban leit buh jaka ha kaba na ka liang jong ki nongpynïaid ki la ai lad ban buh jaka naduh ka 23 tarik u bnai ba phra 2024. La shah ruh ban buh jaka da u siej lane u ryngwiang. Bad yn weng noh ha ka por 3 baje lada ki paralok kin ym thied ïa ka tiket lane kin ym tah ïa ki sticker ki jong ki ha ka jaka ba ki shong lane ba ki buh jaka. Bad ïa ka tiket yn die noh ha ka por 2 baje nohphai sngi. Te paralok rawan, kito ki dei na ka bynta jong phi kiba khwai ha katei ka pung. Te hangne ngin wanrah biang sha phi ïa ki khubor kiba kham sngewtynnat shuh shuh ïa ki paralok rawan bad kumjuh ruh ïa ki paidbah nongwan sakhi ïa katei ka jingïakop khwai dohkha ha kaba na ka liang jong ki nongpynïaid ki la buh sa kawei pat ka jingpynïalehkai na ka bynta ki paidbah, kata kaba dei ka lucky draw. So na ka bynta ka lucky draw ki prize ki long kumne. Na ka bynta ka prize kaba nyngkong, uba ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong un ïoh ïa ka 4x4 brand new Bolero pickup. Lane lada ym treh ïa katei ka 4x4 Bolero brand new pickup ruh un ïoh ïa ka song pisa 7,50,000 tyngka. Bad ha kyrdan kaba ar un ïoh 1,50,000, ba lai 50,000, ba saw 30,000, ba san 20,000 tyngka. Bad na ka bynta ka dor jong ka tiket na ka bynta katei ka lucky draw kan dei 300 shi tiket, bad lada phi thied ar tylli phin ïoh ha ka dor 500 tyngka. Bad ka por kaban pynïalehkai ïa katei ka lucky draw ha ka 24 tarik bnai ba phra 2024 kan dei ha ka por 2 shiteng nohphai sngi thik. Nalor ki dohkha kiba la don lypa ha katei ka pung, yn theh dohkha thymmai ruh 16 kwintal ha ka 13 tarik bnai ba phra 2024 por mynstep. Yn don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi ïakob khwai dohkha, kata kaba hap ha ka 24 tarik bnai ba phra 2024. Bad ruh yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei por khwai, kata kaba dei ha katei ka sngi jingïakob khwai dohkha. Te nga kyrmen bad nga don kitbok kitrwiang ruh ïa ki paralok rawan kiba leit ban shim bynta ha katei ka jingïakob khwai dohkha kaban sa long ha Rangshken Manai ha ka 24 tarik bnai ba phra 2024. Kyrmen phin ïoh rah ïa kitei ki prize ha kaba na ka liang ki official ki la pynkhreh na ka bynta jong phi. Good luck, all the best.